Kublai pi baro kini kilong ki kubor bamda kasngi. Saungut ki record jong ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA ki bala syakem dangshen da ki bor pulin. Halor ke jing keno ba ki don kti ha ke jing pelong jing ye ki pait ba ki lalat jamin menta kasngi. Hadin ba ke ying bishar kala aya ka hukum jamin ha ke ying bishar ka blalong hasilong. Kita ki saungut ki belalat jamin kentup yo Moselinda marngar u presiden ka MCTODA ringkat bat laingut ki weipat kinong yalam jangka seng. Katkum ke jingtip la ai jamin yaki daki kendon baki day banya trelang bat ki bor pulit ha ke jing toket bat ban omshim benta ha ki nuki kam jing yaki ne jing yalang pat ba klem da yo jingbin. Ka jingkem ye ki nongyalam jong ka MCTODA kalawan hadin ka jingyaki ka bala pelong ha mauring keneng ban dawa ya ka sorkar bakan sngap ye ki jing'e jong ki nongnya trang. Ka bala wan ra ru ya ka jingsha pensaknge jong ka jingyat ki trok ha ki benta jong ka nong ba. Ka jingpelat jamin ye ki saungut kala wan ra ru ya ka jing sngau lingo ha ki dekot jong ka seng bat ki pat ba ki ba kermen ba ka jingyakren. Hapreng ke MCTODA bat ka sorkar kan sayat syaprang ban penbet yakimat jengdawa. Hey, listen dah.